dan kamal ong EP. Menen ki pulet ki wan hi jo pi tek ka pol pi tang som. Kong I bai se sai dan ni. Keblai EP ki bai ba nong pet ki bai it ba nagapol sa kapor ki ba jukasan ye ki rudan sap khamtam ha ka entertainment business kerpang ya ka filmmaking ha ka jela meghalaya hagni upor nga songkmen ban putip jepi ngidan ha kini ka Kiki Garut Studio ha ka ba mentasing la yo ban shong ya ka chuki jong director ada so khain ha data jong ba Kiki ba tingkat bat nga kini upor ngidan ru yakini ki shijur ki ba babon ki ba it yaki ki ba danru ha keju kalain ki ba kersan iwe te kalong genu ksa wa ba hada data bat pai bang iwan ra khnang yakini ki jingkren kerpang na benta jingkini baro arngot kadai ba yak film kadau sasisian pin sayo ban saki biang ha biju cinema hall shillong kata kin sabatai company yakini ke bangala banong ba yak film kadau ba screen ya ke film apa goti ba wan shim ya ka CBFC ke bangala de ban sakiro cinema ba hapo goti kita ai ke jingero hadu kata kinong kitu ki ba screen ya ke film shabakin ai ke sunat namar kita yoro ya ke jingi tana jaga film kamtam ke quality ba u Kiki Garut lala kan wanra te sashisin kalong ka jingkemen ke ba kraw berkalat ke kabu na benta jupi ba pin sakib yang ini film ban sapalai yang tau nai te kindiat ya Paisha ya I ba Kiki Garut te batai kindiat ka ba ki ka bunyo sngo yu na ka liang jupi te sajisen na kaliang zongi rungi dap hadu kata-kata ka jingkemen ma namar ba ngila da peni sisen ya gani ka film katau te haga tu ko poru la bon hi kita kinong kersan hendre sniu ba pade ki don ki jingya huri hora ne tai ba kidon ki curfew kidon ba kapor ba hap khang ki dukan ki office ke hem do tengi ro ka jingpni jongi ka film ro kala khamthut te hadinang to padengi la ya persang ban keren ya u try jong ka cinema biju tengi persang ban pan ben kan ba ngin pen I te nalor ka taru dang bon ki preu ki bom pat I ya ka film ki kwa ki request ngi ban pen I bang te ka taru ngi strat ba ngi yo kum kata ka jingkersan mon ki pa ba okay kong wandri ngin Paisha pi menta ba ni sangsarong lo hadu data ba ke film kadau ha kini gibnai bladap kala sha nominate lightly ki kategori nam ta ka prize ni award ka best film best director but best female actor te na padeng gini lightly ba sha nominate kawai la yo ra ka title best actress te ka igajing sngo jing pi but kumno ba hadin ba pi kajingal inti one shoot ek film kadau ha produ pi yo you saw ka igajing sngo jing ka jing kmen bat ka jing sngo sarang kumjo namad bangi yo ban naka production jongi ma bat ba haka jing etre kam lang bat ikiki kane kadai ka sen ba ar banga yo award ningkong ya khandai la den se ka menta ka sen ka kadau te kane ka jing yo award jongaru nga ai biang ka jing khuble ya ka team kumjo ya I phira dot dong ba akbat nga kumu yatung shop ba lam khman te ya I kiki ru kumjo ba lashna ya ka film ba te nga ko ban ai khuble lo de baro hi na mar ba marwai te tharai nga numla ramo ban yo awan te kadai hi ka teamwork ka jinge trailang hi ba punlong pat yangi ban yo awan na kani ka film ni so sarong hadu data nam taj pi number kade ha kasin ba rata kata bolong continuous masendep ka film khandailat hadin nang to la mundan show ka price ni award mo la aga ba hapring ka covid mata hadin tu baki pelong biang menta yo biang himpi tengi agi jingro EP hadu data ba kunjuk ru di kurim jung pi ba de ka film ba shoot kurim jung pi artli bila yo ka award na so sarong ya Kiki de Kiki kindet nga iru ba ka kadau kani ka film kadau kade ka first kasi film lu ba haple shaban pin po biju kadi ba le ka UFO ban convert digital but I kindet ka experience pi hatu ka na ka sup na hatu ka sondan kam ne ambat ki filmmaker support menglia ban le ka UFO hagu to ko por namar ba kadai ka first ki pha ingi tama kadai ka senang kong ki film khasi ban le ka UFO te hagu to ko por ngi
ngisngo hi baka ka don hi kata ka jingya na marba kanu ka kam ka ba ka jing stang ka don met ka jingya te henry menta pring ni ka jing experience jonga ka jing lab jonga long ka kasuk te sakawai pade long hanga marwe ngasngo baka don kam ha ka long ka best kan ka biang ma baka wan gani ka UFO hanga marwe na marba lingba kan UFO ngila ban ngitip ka quality jong ka film jong ngi kalong kumno ka sound kalong kumno ngiyo te ye ka ba ngi pej ha por ba edit ha hadu asana maru ngiyo hande ha tu por bang idang pen iba da ka projector ka don ga jingi pen hanging ipej la ibang ma tambah teng teng ipen iba da ha po cinema kam da itna kata kalong ba ha ga jingi i jonga hande ki nong pej kai te kim i re kata gi i ba ki pej ba ka story ba don kam then re ngi kum ki nong sna pade ngi don kam ban biang na dong sedong ngi ki nong sna hadu story ka shoot ka quality ta te hanga marwe nga sngo baka ka best kani ka biang ha kani ka UFO ngaru nga try nga hapya manjur war pi nawar ba lada kumbar baros ka tugi kwa ban kiu ka jingsna film ha gejla te kumbat ba ngi hap upgrade ro mensha shobenle ka CBFC certificate kibon ngi ya sem jinge tamba pading jinge ba deng la pdiang ba hable bet kan kum ka jing pha na po center te kumbat ki ka film ka si ka quality ro kana kiu islor te mentali da once ka UFO te kumbat kam kan sapoy ka ku wi ka si ba ngila un pha ki film sabar mo kumta kin naman ba lingba ka ni ka UFO ngila don khendiat ka lat ba ngila ban lek kat bangimon namar ba ka film jongi ka film khasi jongi ka kalasha play be na dur na Mumbai te wat kiti ke Mumbai ru kilas dang ban tip ka ikata ka film khasi te utu nong Mumbai pade kala dai ka film ka ki imbe ha ka film chate kila ka mai de ki klor tekin semua kitip ya kata ke film khasi lada ki I pada ke film khasi ru kodon quality hagawai ke singi kin sawan war story na du na ri na thanjungi na ka jela ma ki ka hagata ke dur kan ne ke UFO nga I hagata ke dur ke kom long ka don kata ke jingi rap te kede ya so ya hap sei sing an ong nga so ya hap pino ba lada ngi shu ya perkat long kata di jing so jing bang shu perkat tambakan kuat hang ni undan bitu sha imbaga UFO ba ong pi kibru na sa Mumbai na sa bar ki wi state kin satip kin sazang ban wat shani mo ki den sutanat chubun hadu data tingin penjrong ya kini jingkran nomor ka main hi pa ba ka ba ngi wan ra ya kini jingkran menta ka singi kolong ba kani ka film ka daw ko mala ong mane ka de film ka ba itanat sha pet na do ka quality ka story ka kom shoot na rong shidong anot ban ong ba ngila ya shakawai ka level ngampat ong ba ngila la banyak compete but Bollywood game pat la ban ya kop kata ta handai ke jingya linti jingi ngila nang sedang bar kiu kelas mo kiu te how we see is kamba in salong bai in sang kiu bai te kani ka film ka daw sa hisin kin sa pala ya ka arpenyu trek upanai Oktober snam ala jar fly te ka por in sa batai ki barwandi ha te sa sen na galen jonga ba ya kani ka film in sa pala na ha arpenyu trek kata ka de ha kani ka friday te ka timing jong ka ni ka film ni pani ka de ka ju ka timing ko ba ngila men chwa ta de khatwei baje 8 baje 3 baje ba nyong sitang te khmilanti ban ya ngin ya kendu ini keren ini shon lang ha ka sima so ka weiru kanila se kande ka scene khaddo bangin yo ban padi kani film hapo biju cinema te hadin kani ta tharang ngin yo asho kala ban pani hapo biju cinema te sungguh pa baro sawan pet lo dengan film gitu bom padi te ka tu thrai ngila poi shabakut jong kani ka jinyakan jungi bat kini ki anut ki orang kansai actress bukan sai apa ka jalami galia iba ki baile ban kintio mangi imta seisin ong ba ki film kasi kanang mi ki por ki singis nam ngila nang kiu salor te kataru kan dei limba ka jingkersan nang jung pi ki ba om dei tanangi ni ka jingkersan jung pi ka jingai mesim jung pi berbor ngin nang ya chekman ba ngi khimi linti ba hakar pneutrek hakini ki por bala de batai director ngin sai kunduk lang yolese kala ben dei stang kasin ka bakhado nyolat non pej apo cinema hakaskin ka bahe te wat mes ya kane kubdei sibon